kat kum ka jingkhen jong ka start jong ka US laya thu ba ka Pakistan kadang shna yo nam ding bala pandon kam ta ki tiar nuclear ICBM ubala ban poi she ka deu ba Amerika ka jing shna bat penmi yo te tiar kala ban pen kala ya ka jinglong jingman jong ka bor ha ka perthei ong ki khubor ka kum ka The Economic Times ka kai phot jong ka Foreign Affairs ka kedau ba ka program ICBM jong ka Pakistan kala nang jor hadin ka Operation Sindur ha ubnai jemang kat ba ka Pakistan ka penpau syai ba ka tiar ya le nuclear jong ka syakri tangkum ka jing pensange Persya ya ka India ki bor sinsyar jong ka US ki suba ba ka jing penmi ya ka ICBM kathmu banile Persya ya ki kam sipai jong ka Amerika ki bala banja lakalong ka jing ther banyada ya ki jakashna nuclear ne ka jing don kti ha ka jing le Persya hapdeng ka India bar ka Pakistan kane ka pen i ka jing kala ka ba kongsan ha ka program missile jo ka Pakistan ka ba kham manshwa ka ba kalapal jing mut tang ha ke jing smukhya ya ka thain ki ICBM u intercontinental ballistic missiles udai unam ding bala bansian na ka we ka deuba sha ka we pan udai utiar yale ubalishna bha da ka jing start technology ka bala cube ha ubala ban penpoy ya ki jingkit nuclear haki jaka ki bajengai palat ia ka san hajar san spa kilometer ki ICBM ki bamanta ki donru ya ki MIRV multiple independently targetable re-entry vehicles ki ba penla ban siat bunteli ki thong tang na kawai ka jing pen pathai ya ki ICBM la khen kum ki tiar le ba kongsan namar ka jingla jongki ban siat jingai bar kata jor ha kano ka jaka bala siat bar ka jingla ban penjot bun ha kano ka thong bala mang langba kini ki ICBM hila ro ban ra ya ki tiar le bala ju pendon kam ban shna da ki kinja jing thau ba im kum ki virus bakteria bat ki wei lane ki de ki kinja bi ba penmi da ki jing thau ba im Henry ya kini ki sistem lashna khambun sin na ka banta kathma nuclear kiri ki barang ya ki barang peniat ya ki jaka bu tiar thma ICBM ki barang trei kam banta ki kan thop ya ka US Russia China France UK India but Israel but North Korea lada kini ki kai phot ki pau ba ki long ki ba shisha ka jing penmi ya ki ICBM jong ka Pakistan kala ban pelong ya ka jing pen kala ka bajur ya ka polisi jong ka US ha ka history ka Washington kam syam la penne ya ka jing ya te lok bat kiri ki bala ban herthma ya ki jaka jong ka Amerika ki he sokar ki ai jing mod ba ka ne ka jing kentiu ya ka kam nuclear da ka Pakistan kala don kam ban pen kala kerdan ban kan thup biang ya ka Pakistan kum ka jing ma ka ba kraw na ka banta ki tiar nuclear nalor kata hapdeng ka jing jur ka jing yakan at hapdeng ka US bat kiri ki badon ya ki tiar nuclear bakan thup ya ka Russia China North Korea bat Iran ka jing penrung ya ka Pakistan kanang penjenjar syusyu ya ka jing ya dei hapdeng ka Amerika ka jing la bandon ka jing ya trailang ka bathmai hapdeng kini kiri kawan ra ya ka jing long ka ba shimkhia kerpang khamtam e na ka banta ka jing shong suk shong san ha ka prathai ka jingla jong ka Pakistan ban kiu sha ka jingla ban snai ki ICBM kala ban long ka balayo man sim na ka daw ka jing trei kam ka Operation Sindur lane ka jing snukhia na ka banta ban ya daya ka jing shngai lane kila bandai na ki global power shift kani ka pen i ya ka jing pengkaladur ka ba kongsan ha ka buit nuclear jong ka kani ka jing kala ha ka jing kiu ka Pakistan ka don kam ya ka US ban kren ya ka wepat ka jing ka ba kraw ka bala nang kiu ha ka perthai